Kinong tray katran kakoi kakhya riboy bat kibodan hapo kasatri jong riboy Progressive Health Workers Union haka kasantrai unailor arajar poi ki lapun long ik jingki dak basong klaim mungor satngan barra lamayong haplau ka civil hospital nongpo hadin bak sarkar kamsem lapen saskor kimat jingdawa jongki kamat jingdawa kaba kamat jongki te kinong tray kaswal kalong bak sarkar kadai bantung kampura no yaki hakakam kaba kitrai hakitna paper jong kakoi kakhya kila dawa nak sarkar jela badai ban pentri kam no yaka megalia regular and casual worker scheme 1996 ka ain kabala kado ba kinu kinong tray casual kibala ne palat post nam kila don yaka hok ba kincha thung kampura no omban khenju yaki kum kita kinong tray belas ngi niki casual worker ngayang hangne nakaliang jong i casual worker jong ka health department Riboy district Hibro Kawai hak beningkong ngasngoy kaban ai kublay ya i DMNHO jong ka civil nongpo DC kibla ai ngi kalat hak bangi yo kumne kum kinong tray casual bani alum hak ni ka flau jong ka civil hospital ngasngoro kaban ai kublay na kabenta jong i samla Napoleon mau knyang i balong uway na ki invites i blay rap i bla Christian yangi na kapor sa kapor ha bangi syam ni kini kijing habdeng jongi kum kinong tray casual tengayang hak ni kapor kum kaway na kilong kami kabatray kini ka kam casual mentala arpos nem da kamen sim kabakhya bat da kijing pat ka donut habang perkhat ikijing kabangi ngilamat lang ba jong kini ki arpot likis nem hakaba kat kum ka act ka ba 1996 ka sarkar kala pelat ban pentray kam no ya ka MRCW na ka benta jongi kinong tray jong ka health department bat kiwe ki department kum na ka benta jong ki casual worker reka bas ngausi kalong ba menta kane kala yaj arpusan snem rena kalyang jongi kum kinong tray casual jong ka health department ngimpat yo setia ya kane ka regularization bat ru katulop ka jongi kamlong ka babet ka babiang dia kane ka por ka mensiam ka badiaw bat ki umat ki bajaw ngasoy ka banbu ikane ka jingkarpat siya ka sarkar siya ki bor ki bahalor siya kinong mikmat jong kane ka dong Riboy bakin ra ya kane ka jinge ka bangingi kendo bakin ya keren bakin ya tai bakin ya thir na ka benta bakin penlaj nyo ya ka bakin pen scam no yangi kum kinong tray casual jong ka health department ki bla si post nem sejrong bangin yo no ya ka regularization hakani ka por sisya kum ki kemi ki pa ki batray ya kani ka kam ngimat sibun ke jing ban pendap ban penbiang ka yeng ka sem kham tam hakini ki arsnem ka bakadon kani ka COVID-19 ringkat baka lockdown kaba ngim don ka bay kali bangin ngin syong kali ihapan ya ka kejat kum ba arkinta ai na ka benta bangin poi sa ki jaka tray ban pendap ya ka duty ka jungi henrengi ngoban ai ngo bakidang don ki badwailem na ka benta jungi ngila ban long kumne ko bangilong ban pendap il ka jong ka duty ka jungi hakani ka por ka men sem ka bas ngauret ngabu ya ka jingkarpan siya ka sarkar siya phi kinong yalam kinong mi khat jong kane kari khasi ka be ke jungi kinong mi khmat na ka dong Riboy ba phin pailam ya ka jing jungi kum kinong tray casual hapo jong ka health department namar lada ka long kum ne ko makalong menta ngasngo ba lada ka COVID-19 kandang wan pat nginom la asu ka ban ai ka jing syakri ka bapura namar nginom la asu ban yai pedang ka jing tray jungi ringkat ba ka jing jau umat hapdeng jong ki jing ki babun kumtada ka mensem ka bas ngauret ngada kerpat ya ka sarkar ba ay ba kani ka kenti kanlong ba mangi kinong tray casual jong ka health department ngin yo no ban khet yo so jong ka jing job bangin la ban korsyan ni ka yeng ka sam ki khon ki ti ki chongi bat bangiru ngin nang yai bu ha ki jing duai ba kinong yalam jongi kinang yo ka jing start ba ka jing syampang ban pet na ka benta jongi ki batuk ki barangli bangin yo ya ka hok ba ka jing shisha kaktian ka ong baka hop ka kentiu ya ka jaj penriu hanai ka pop ka pelet ran ya ka jaj penriu ai baka ni ka rihasi ka beet ka jungi kanom hap ha ka jing le ran hanai kanang yai kentiu na ka por sya ka por ha ka por nga soban ong ko kinong mi kapat ko kinong ya lam beet jungi pumba pi ya laki kemi ki pa ki bla kentiu ya pi hadu ka kerdan kum kinong ya lam to batos ngauru ya ka jing ka bangi kinong tray casual hakani ka dong Riboy ngimat nang baki khon ki ti ki jongi kinyo ka hak ka ki dei ban yo nangi kum ki kemi ki pa ngim bang se menta ban jam sasisin pat ban pen kan mau ya ka sarkar ka jongi ngan ai nuksa khandiat habaka kemi kanang ban khai khun
kadon kam ban ai bunyi lada ka kmi kam ai bunyi so thu ba ikhun iniap tengi ki kiswal hari boy ka long kum ta thik haba phinang ban thung yangi phidon kam ban ai ka bam ka di yangi ban penbit penbiang yangi lamda kum ta ngen sayap khamtam kumbangi yo mat hau news nem ba ka don ka ne ka jik pang ko bit telada kambiang ka jing siu nangi kamut ba ha ke liang ka jing trei kam jongi ru ka thut na dong sedong tenre ke jing khmi lenti jong ka sarkar bat ki hel ki senior officer kamut ba ngingim dai ban pep trei wat tang sisiru tenre nang nong in yo bai ka li wat tang ka bai bam yal de ru ngim yo khamtam gi khun ngi ladon gi khun gi ti ngi la ya trei khatsan ar phusnem ngala don ar phusnem ba ka trei kam tenre hadu menta ka sukar kampat jubab bat kamle rum ya kene ke jing dawa jongi te kum ta ngaru ngapen kan mau halor jong kane ba kumbangi yo iya ka skim ga ba khat khandai pun riu ha jing sia ka sarkar kala dai ban pentri kam no kenang ba mengi ki keswal harukar ngisuk ban yai lenti ngin suk ngin san ban ngila ban tri hok ya la ka jong ka kamram jongi lara ka sarkar ka itu bat ka pentri kam no ya kene ka jing dawa jongi kum keswal hel workar rim